Kalong ka jing Rakhe ka bansa kenmau ia ka bala pelong ha Kasturba Gandhi Hospital Chennai ha ka ba ka soka Meghalaya bat Tamil Nadu kele snok tilang ban pelong ia ka jing Rakhe penha perda kum shibenta ban penkup burom ya ki ap kondaingot ki doktor ki ba na Meghalaya ki bala pendep ia ka jing syak hikai pentibet ha ki Liang ai jing sumar. Kini ki doktor kila pendep ia ka jing syak hikai pentibet ka bekerpang baha ka ba nriu benai kenti bat kini ka jing hikai ka kentup ia ka comprehensive emergency obstetrics care lani kimok ka ultrasonography but life saving anesthetic skills lale ya ka ni lingba ka jing soi ya ka soskular ya ngothu jingmut na memorandum of understanding hapdeng kini ki artli ki sarkar kani ka Jingiatreilang kala nang penklan shu ekomen Jingiatreilang bat ka jing IT lut hagi kam ki bedai bat kalat ai jing sumar ha ka Liang ka Koit ka Khiah ya kani ka lempung Jingialang lawan ban pen ipu ipeng da ka Jingadonlang Jong utiru ma Subramanian, Menteri Ketnat ke Koit ke Khiah, Jong ke Jela Tamil Nadu, bat Dr. M. Amprin Lingdo, Menteri Ketnat ke Koit ke Khiah, Jong ke Jela Meghalaya.